Khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ki la don ki nongshong shnong jong ka shnong Wapung Shnong kiba la ïamih paidbah ban pyrshah ïa ka jingpyntrei ka madan ïalehkai football artificial turf kaba la sdang ban pyntrei ha kane ka shnong. Kine ki paidbah kiba la ïamih ban pyrshah ki la kam ba kim don jingpyrshah ei ei ban shna ïa ka madan, hynrei ka jingpyrshah ka dei namar ba ka la don ka jingïakut ba shuwa ban sdang pyntrei dei ban wanrah ne pynbna paidbah kaei ka jingïasoi hapdeng ka shnong bad ka ophis jong ka District Sports Officer jong ka East Jaintia Hills District. Hynrei kumba ka long mynta, ki la ong ba la sdang ban pyntrei khlem da bud ïa kane ka rai bad ki la kynnoh ba ka dei ka jingleh donbor jong u waheh shnong. Ki la kyntu ruh ïa u contractor ba u dei ban sangeh shuwa bad lada um ngeit bad lada mih kano kano ka jingjia ba sngewsih kin ym bah khlieh satia. Katkam ka general meeting ba da dep, ba da pynman da u waheh shnong yong i, i na ka liang yong i nongshong shnong ba em ha kane ka shnong, da ïahun i ïa kane ka madan sha ka District Sport Officer yong ka East Jaintia Hills District. Kaei toh wa u shna ïa ka artificial turf ha kane ka madan. Tangwa ha kata ka general meeting i na ka liang i da dawa i na ka executive committee yong u waheh shnong wa ha shuwa u pynshna ïa une u madan toh u wanrah shuwa ïa ka MOA, u pynshna paidbah ki. Khamtam i kam ki nongshong shnong ba man ka tre yong kane ka madan em kam toh u tip i. Tip bniah ïa ka MOA, ka ïa u ïa sign ïa pyrdi ka dorbar shnong yong i, wa ka dorbar, wa ka District Sport Officer, East Jaintia Hills District. Hynrei ka wa man ne, ïoh i man ka jingshah synshar donbor yong i kam ki nongshong shnong ha kane ka shnong, wa ka madan ka wa man kata lada pait i shatei ïoh ka madan man ka wa da sdang kreh hynrei ka MOA wa i kam ki nongshong shnong, ym tip i ka ïa sign ïa sdieh ki hapoh wa pyrdi ka dorbar shnong i wa DSO. Te na ka liang i kam ki nongshong shnong ne, da wan i u khang pyrshah ïa kane ka madan kat wa ho i mem wan ini u pyrshah ïa ka development hynrei wan i u pyrshah ïa ka jingleh donbor yong u waheh shnong wa khlem da pynsñiaw ïa i ka MOA hynrei da pynkreh ïa kane ka madan katkam wa ïoh i ka man kata. Te i na ka liang i kam ki nongshong shnong i da wan i u khang shuwa ïa kane ka madan bol wa kan pudep u pynbeit basur da heitoh wa kane MOA, hynrei wa burom ïa u waheh shnong wa bad ïa ki wa toh pynpait u ïoh ïa kane ka madan wa u sñiaw ha phi u stop. I na ka liang nongshong shnong i lada phi ïa kreh lang phi u i, i na ka liang i u him ïa ka sienjam wa rap shaphrang. Te kamte kyrpad khamtam ïa ki wa toh u pait u sñiaw ha ki chimkhia ïa kane ka kam khnang wa ïa u i kam ki nongshong shnong leh ïa kreh lang i chirup u phi. Te na ka liang i kam ki nongshong shnong ne ka sngi toh wan pynrap sñiaw te buh leh jingkyrpad khamtam ïa ki contractor wa toh u pait ïoh wa dei wa burom wa i na ka liang i ne ka sngi da wan i u khang. Te dei wa burom kan pudep ïa pynbeit basur sñiaw ba ham kreh ne ba mynstep ka wi lada em inu inu i jingjia i na ka liang i im ïa ba khlieh ïa phi. Kata toh i kam da wan i u khang kan pudep pynbeit basur ha pyrdi para shnong para thaw i, i na ka liang i kyrpad jur ïa phi u sñiaw ba khang shuwa ïa kreh wa phi da kreh bynne ka sngi ni. Kata toh ka jingpynrap sñiaw na ka liang yong i khamtam sha ka toh u pait ïoh heitoh wa kane ka kam.